kumbangi sayos ngeo man kapor kawe ke jing ong kumbalong ukpa ki kun kin long kumcha kumbalong ke kimi ki kun ki long kumcha den mata kadau bang yui ban ngitip shai ba ki kun ki but ki im ya ka jing im ka ba ki kimi ki pa ki im nikile kumjoro ki knaskul ki but ki im bat ki hikai na ka jing im jong kinong hikai jong ki bat kumjoro habang ipe yala ka jong ke jing im bo nangi yolesi ngi bot ban ngi im ya ka jing im ka ba ki ba it ki ba thon ki jing ki im ngi bot bat ngi le ban ngi im ya ka jing im ka ba maki ki im ne ki hikai yangi ne ki beta yangi de na mata ka daw manga ma phi kum ki kristan ngi de ban im ngi de ban bot ya ka jing im ka ba u jisu u hikai u pani ba du pha yangi ban em den mata ka daw ngwa banong ha phi kana ngut kein nanga bat na preng jong phi ki babut ki ba em bat ki ba le ya ka ba jisu ula em ula le bat pha yanga ba de phi ngam ong ye phi bangan jubab hakane klemat han rei haka jing em ba marwei junga ba jung phi ngide ban jubab ya kane ka jing keli ka ba ngila keli mentan kanongut sha na nga ba na phi ki balayo sngew ki balayo ki balayo ya kane ka jing hikai ka ba jisu lai ngi em ngi le ya kane ka jubab ko shong hanga phi marwei Haka gospel ba matagas ngi ko hanmen ko parang yos ngeo ba jisu ong kaju kanay ka thim uong ba nga ngale ya ka e ka ba ukpa ule nga ngale ya ka e ka ba ukpa ula ai hanga nga im ya ka jing im ka junga nga ngale ya ka e ka ba ngale kat ka ba ukpa ule namar nga yo ya ka ba ukpa ule ladang ngamle ya ka e ka ba ukpa ule le ladang ngamle ya ka e ka ba ukpa ula pthai nga Tikabamot nga ngam don kata ka jing iju bat ngam don kata ka jing le hok ha ka jing im ga junga kane ka ba ujisu uang ha ka gospel ba matagas ngi hoy habangi puli habangi puson ya gospel ba matagas ngi ngilaban yoi ngilaban shibun ba ki tim han reng kwa ban jer ban khot ban wer ya pi we pai we ngin sim ya kane ka kentin ka ba ujisu ong lada ngam le ya ka e ka ba kpau le ladang am sham im ya ka jing im junga ya ka ek ba pa junga wala ptha ya ka ek ba nga yo ka ba le ka ba mod nga ngam lai hok ka jing im ka junga habang ipe jala ka jong ka jing im ko hanmen ko para kat kine kisnem ngila long kristan kat kine kisnem ngila bud ya kalenti ka ba jisu wala pan ngiyo ya ka ek ba jisu wala le ha ka jing im ka junga ka jungpi ho jele si ngitip shai bangi ngim pat yo dala ki jong ki khmat ki jongi ya ka jing im jong jisu ya ka dormet jong jisu ya ki din jat jong jisu dala ki jong ki khmat hanrei ngong epi da ka jing im men sim jong ba jong pi da ka not jong ka men sim ka jong pi da ka jing puson ka jong pi da ka jing im kristan ka jongi ngilayo ya baro kine Ngilayos ngeu ya ke e ka ba jisu ula kren den mata ka daw kana ngo sha nangi ngi em ya ka jing em ka jungi kat ka ba jisu ula em nangong na sha be la da manga ma phi ngi kwa ban ngi la ban em ya ka jing em ka ba jisu ula em la da ngi kwa ba ngi la sha ban ya hok ya kalanti ka ba jisu la ya ne banong no bangin kid hok ya gading pna ka ba ngi dei ban kid kumba kidu jisu nangkong na shabe ngi dei bandon ka jingyalong ka wei badu ladang ngim don kana ka jingyalong ka wei badu dalele ngim la ban kid ya gading pna ka jingi ngim la ban im ya ka jing im ka ba jisu la im ban ngim la ban ya kita gedin jat ka ba jisu la ya wala dangi yo wala dangi tip han re la dangim don kana ka jingyalong ka wei badu dalele ngimla kumbau jisu ong ka gospel pematakas ni nga badu kpa ngiyalong ka we bat kan ya kan ektin ka bau jisu ong ka gospel pematakas ni nga badu kpa ngiyalong ka we ngi bonsin
ngila ban iro gospel jong Yohanes biang kalau nong ke bachipo do khat ke balai po ya kan ga ju ong Jisu dei mata kadau ka jing ya long ka wei jong nga ba do blei ka pen long ya nga ka pen la ya nga bangan im ya ka jing im ka bau Jisu la im ka pen la ya nga ka pen long ya nga bangan la ban kid hok ya ka ding na jong ka jing im ka junga lemda kumta ko hanmen ko para ngimla ban le ya kane kaporlen kadai kapor kabalang kalabu na kabanta junga jungpi kaporlen kadai kapor kabau Jisu daladi ubu kerpang ya na kabanta junga ba jungpi bangidei ban le ya kane ban ya long ka wei bat ublei ukpa ublei kun bat ublei mansim tangkan ga jing ya long ka wei jing lang ba ki jing duai jungi leng ba ka jing pulei jungi ya ktin ka jung blei leng ba ka jing snap ka jungi ya ktin ka jungu leng ba ka jing puson ka jungi ya ktin ka jungu leng ba ki jing len lade junga ba jungpi kapan long yang ai pi bangin ya long ka wei badu tang da ka jing ong ka junga da ki sintur ka junga da ka ktin da ka thalit junga kamla ban pelong inga dalale ban long ka wei badu han rengi dei ban le ke da ki kam kumbau Jisu ong nga le ya ka e ka ba nga yo I ka ba ku pau le den mata kadau mangama piru ngilayos ngeu ban ngidei ban le ngilayos ngeu ban ngilayo I ya ka e ka ba Jisu la le ngidei ban le ya ka ne ka e ka ba Jisu la pen I yang aba de pi ko han men ko para den mata kadau ha ka ne ka sngi nga khot nga were pi kumba utrai Jisu khot wer yang I manda ka sngi ngar nga khot nga were pi to ken manda ka sngi ngin pen lai kampor ha ka jing persang junga ba jung pi ban yelong ka wei ba do belai kupa compare lada pidon ha kanu ka jaka lada pidon ha kanu ka jing trei ha kanu ka jing long ka junga ka jung pi an rei to ken ngin yang na ka ne ka jaka ka ba ngishong menta nginom shong klik ti shu han rei ngin yang ngin persang karla ka diai ban yelong ka wei ba do belai kupa ha ka jing duai jungi ha ka jing kan mau jungi ya ka karteng ka jungu haka jing puson ka jingi ya ka e ka ba ngilai I ka ba Jisu le haka jing em ka junga ka jung pi to ka nya ka na kisngi ngini ya duai to ka nya ka na kisngi nginai ti la de tang ka jing IT ka jungi hu ula ngila ban yalong ka we badu ni karpa dio trai bon krosyan ngi unai boringi an yero yo Jisu Christ Nam lai jinam.